Nagabenta ke kubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilongi kubor bam tak samla ba yakun kam pulit bat bahab yale exam physical efficiency test PET kan hablai Husiar kini gilongi kubor bam shukor ba apha VDP kat kasang long kmi ban jokhat ya kanela pasip daga central recruitment jeni ban bat jingkong na Khalaya new hapo kadong kabahnya perwat khantam kam ya udrok ba ka kya la ya dawrom no ya kisau berni ka kya trasi ba RB biloratan marang ka ba la thangru na kaliang uba di thomle badlami VDP shukor ki baba Ferdinand kartong nyau president ya ka exam na kaliang Pulit ka register ka kis pershai kubor hadin ba kilajat pagam Teknologi runa ya lakha surun ya kapasa ya UPI study Google Advance da kitchen tracy tom jugi kon online ban omsha dalile lamar kani ula batha ya baro ki kertong ba kinum ngop ha ki jung did jungi ni khalai shukor ki comes balada ki don a ba ha ki ken phone shaka office ka CRB hamauro shilon ne phone how helpline number ya kini ki kya bala yo kurup daga VDP bat senglong kmi lalit the no menta ka sngi bat daga VDP